Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka BDWS Career Academy kan pynlong ïa ka Meghalaya Scholastic Aptitude Test ha ka 16 tarik u bnai March ha ka por 10 baje mynstep ha Shillong, Tura bad Khliehriat. Tang shi sngi hadien ba ka sorkar India ka la pynmih paidbah ïa ka rule jong ka Citizenship Amendment Act 2019, ka North East Student Organisation, kaba long ka shatri jong ki seng bhalang bapher bapher, ka thaiñ shatei lam mihngi, ha ka 12 tarik Lber 2024, ka la thang ïa ka rule jong kane ka aiñ ha khmat u mat Sahnam ba la tei da ka Khasi Student Union ha khmat ka office treikam jong ka Meghalaya Board of School Education ha Lower Lachumiere, Shillong. Ha ka jingthang ïa kane ka rule la lam khmat u chairman jong ka North East Student Organisation, Bah Samuel B Jyrwa, ryngkat ka jingsynran lang jong ki nongïalam ka Khasi Student Union, ki dkhot ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People bad kiwei kiwei. Sha na ka liang jong ka FKJGP ruh ïa kane ka CAA kum ka pyni ba ka jinglong lang kawei kum ka ri ba jaitbynriew. Em slem! Em slem! Em slem! Syiem shynrang! Syiem shynrang! Syiem shynrang! Ba ha ka Sixth Schedule kum ka Karbi Anglong, Dima Hasao bad ki Boro areas, nangta ka Tripura, ki jaka ba hap hapoh Sixth Schedule, nangta ka Mizoram, ka Nagaland, ka Manipur bad ka Arunachal Pradesh, kiba don ka ILP, kin ym shah ktah na ka CAA. Hynrei kiba bun ki bynta jong ka Assam ki lait na kane ka jingym ktah jong ka CAA lane ka jingym treikam jong ka CAA. Te lada ka Assam ka shah ktah, suki suki kiwei ki bynta jong ka thaiñ shatei lam mihngi baroh kawei, kiwei kiwei ki jylla ruh kin shah ktah. Peit kumba long mynta. Te phi ong ba ngi ki don Sixth Schedule hangne hapoh jylla ka jong ngi. Kumno pat ka jingjyllei jong ki bar jylla ka jur haduh katne katne. Ka Sixth Schedule katkum ka jingïohi jong ngi ka khlem lah ban ïada ïa ka jingrung jong ki bar jylla. Namar kiba bun ki bynta khamtam ha sor Shillong bad ki khappud jong ka jylla ka jong ngi la bun da kiwei pat ki jaitbynriew. Te lada kata ka Sixth Schedule ka la lah ban ïada, balei pat kam lah ban ïada baroh shi katta. Dei halor kata ba ngi sngew ba ka CAA ka nang wan ban shuh shuh ïa kata ka jingpynshlur ïa ki mynder, ïa ki bar ri ba kin wan shapoh ka ri jong ngi. Namar ba ka thaiñ shatei lam mihngi naduh u snem 1947 ba ka ïoh laitluid ka ri India, ka thaiñ shatei lam mihngi ka la ïai shah ïa kine ki briew napoh ki bar ri ba kin wan ban shong buhai shnong, ban shong shnong, kumjuh ha u snem 1971 haba don ka thma hapoh Bangladesh, ba bun bah da ki phew hajar, da ki lak, ki la rung shapoh ka thaiñ shatei lam mihngi. Te na ka liang ka jong ngi kum ka thaiñ shatei lam mihngi baroh kawei, ngi la ïai shimti, ngi la ïai peit ïa kata ka jingeh jong ki bar ri naduh ki por ba mynshuwa. Bad ka sorkar India da kaba leh kumne ka nang kwah shuh shuh ba kita ki bar ri kin nang long ki trai shnong, ki trai ri trai muluk hangne ha thaiñ shatei lam mihngi baroh kawei, ba kan long ka jingma ïa ngi ki rit paid, ki trai ri ki trai muluk, ym tang jong ka Meghalaya hynrei jong ka North East baroh kawei. Te na kata ka daw ba ngi ïai pyrshah ïa kane ka CAA haduh kane ka khyllipmat mynta. Ka jingleit jong ka sorkar te kan ym don shuh, hynrei ka jingïaleh jong ka NESO kumjuh ruh bad ki seng ba don ryngkat bad ka NESO, ki seng samla pule ha ki jylla bapher bapher, ka nang ïai bteng na kawei ka sngi sha kawei pat. Ym tang ka jingbteng ka jingïakhih ha surok, hynrei ka jingbteng na ka liang ka NESO ngin ïakhun ruh ïa ka hapoh ka ïing shari hangtei hapoh Supreme Court. Phi ngim dei ban kynnoh tang ïa jingtreikam jong District Council. Namar ka Sixth Schedule ka khlem kren ei ei ruh em shaphang kaba ki District Council ki lah ban teh lakam ïa ka jingrung jong ki bar jylla. Ka khlem ïakren ei ruh em ïa ka migration. Ka Sixth Schedule ka kren beit thik tang ïa ka development, ka kren thik tang ïa ka rukom im, ka rukom ïaid, ka khyndew ka shyiap, te ka khlem kren ïa ka jingrung jong ki briew ba nabar. Dei hangta ba ka Sixth Schedule kam pat biang kumba ka long mynta ba kan teh lakam ïa ka jingrung ki briew ba nabar. Ka jinglah ban teh lakam ki briew ban rung nabar ka dei ka state government bad ka central government. Ka state government ka aiñ ka jong ka ruh, ka MRSSA ruh, kumba long mynta hi ka High Court ka la pynsangeh ïa ka jingpyntreikam ïa ka. Bad ïa ka ILP ruh ka sorkar India haduh mynta ka khlem ai, wat la ïa dawa mynta da ki phew phew snem. Phi, ka sorkar India Balei ka jingïajngai jong ngi kum ka jaitbynriew bad ki jaitbynriew rit paid jong ka thaiñ shatei lam mihngi naduh mynshuwa. Ki ong kata ka alienation na ka sorkar India, lane ta ka ri India ba ki ong. Ka dei ka jingleh ka jong ki hi naduh ba ngi ïoh ka por ba ngi ïoh ka jinglaitluid, ngi khlem ïoh ïa kata ka political justice jong ki thaiñ shatei lam mihngi baroh kawei. Naduh ka independence bad haduh kane khlem mad mynta, kaei ba sorkar India ka la leh ïa kaba bha, kaban long ka jingïada, ka jingpynkiew, ka jingkyntiew ïa ka ktien ka thylliej, ka jingkyntiew ïa ka riti ka dustur, ka jingkyntiew ïa bad ban ïada ïa ki jaitbynriew rit paid sha ka thaiñ shatei lam mihngi baroh kawei. Tang kawei ruh kam pat don ba kan leh. Kumno ngin ong ba ka sorkar India ka la leh bha? Ka khlem leh ei ruh em, dei halor kane ba kane ka jingpynjngai, ka jingïajngai ne ka alienation ka nang jur nang jur hapdeng ki trai ri trai muluk jong ka thaiñ shatei lam mihngi bad ka sorkar India ha kata ka por Delhi.